Nadu andai gulong kuma hakaba ublay nung bu nang tau ulapan long ya kani ka percay. Kareng kau kasahid beneng bat ka kilalong kilay tali ki benta hakaba ki jing tau ba kila ban he bansan bat ban karoy parum pare. Ka kaba kentop ya ki duryaw kiwa bat kiwe di kitalong kalalong kayeng na kabenta shibun ki jajing tau ban bat klem da artatin kaban pasat ha ka jingmut jongi ha kabang yakran syapang ki jing tau ki ba ha kinde ki dokha katkum naki start wat benya ki badai syapang ki dokha layo thu ba ki dan ki po hajar tali ki dokha ha ka perthai ba don ru ki bala du jat no ha kani ka kanti ka ba manta ka channel hatu pitep kan yo ban ai shapi kato katne ki jing tep ki ba phla bat bom ju kham yo asngau kat ha kini ki khana baman ka sngi jongi kata kalong syapang ki jat dokha phla bala jutip kulum kum ki trigger fish katkum na kitulong jingtep balayo badlom na start wat benya kilangam jelio ha kabaya de syapang kini kijat dokha layo tho ba kini ki trigger fish kidan hadu saupo tali kijat bat kilong kijat dokha ki basairong harengkat kador kadar kaba iphala kabalong kum kabrio khamtam ki binyat bat krimyang sintur ki bahe kum kini kijat dokha kiba emba haki duryaw tropical but subtropical oceans jam kaleng ka prathai but katkum na kitalong balayo ulum na ki start wad benya ka Indo-Pacific kadai ka barius pa ba ha kabaya day but ka jingdon ya kini kijat dokha ki triggerfish ki jukha ya ki paleng jongki ha ki thlio ki bati hi hatrai jong kaduryaw Kidairo ki jadokha ki baju bamba ya ki shrimprong ki tham bat ki we kawai na kijingkli kabangi kwa bantep syapang jongki kalong hato kini ki jadokha kilong nem bangin bam ki katkum na kajing batay jongki ichthyologist ki balong ki start wad benya syapang ki dokha lai thu bakum kini ki dokha ki don bunjat bat ha kaba ki don ki balong ki babam bat ki don ru ki bamlong napdeng kini ki jingtep bangilayo syapang kini jadokha kador kadar pat karukom long jang kamet jangka kidai ki benta ki bala kring bha ya ka jimut jing perkhat jongi khamtam na kador kaba ikensha bat bom da juyu i kot kat hadu babun nangi ni artin hatu kadon shisha ne kum kani ka jadokha lengba ka jinglong phla ha kador kadar jong kani kadokha kasaki baka maryang kajupan krumar ya uban rio lengba kajing pau ya kum kini kijing thau baphala kathado bakala saphriang kaleng kaperthai khamtam lengba ki social media kabakring shikade ya kajimut jing perkhat jong kinong pe ha kini kisngi ki bamanta te parlok kini kilong ki kato kani kijing tap balengkot syapang kini kijado kha phla nakabenta ki we ki jingtep ki ba khampla hak episode kabanwan so ba like share but subscribe ya kani ka channel